decide ke bor wahalor ke bor sarkar ke MOIF to decide ni gini I member I pesnyau I ite jing senyau yang I ite ada ni Ka KSU kalapan pau manado gini gisngi ke belalet kala ada kejing tho au member secretary jang Meghalaya State Pollution Control Board ban persyak jor kejing temu ban sengkar khana pen mi do bilat ha kene ke snong kalapan pau ru ba kejing persyak kedai namar ba kelasaki ba kejing don kini ki karkhana kum ba mi tet kawan rak kejing do nong ke bakrau ke than kejing syak ta kamariang kilom kiwa kila selen lut ki kila jabo bat ki beki kejing e ka KSU kalapan pau ru ba kejing penlong ya ka public hearing kamlong syok ke bakhoi kadai tang kejing pendap rukom namari ke bekersian ki orong kat ba ke ba persyak kim orong bara kejing pen pendapat ba ne ka notification lai ba ka Meghalaya State Pollution Control Board ka khot pat ba sya ka hearing ban yo pen sngo kejing persyak ne jing kersan ndrai kamlong pat kumta ka KSU kalau ongru bagi karkhana pen mi do bilat kiwan kejet ka spa jong ki long shwa ki belebuk kerpang bat ki penjat ki jing dan jing em ki kamai da ki spa klor bat ki pen pariar du ya kejing ede je ki parano snong da ka divide and rule policy kejing yo kam no jam kon nyok senang I halak 10% man go kendi pamsen to dugi yong git khari yong ipa yong ki hende tu san pamsen yong I benar ikon kasih benar yang ino gi ikon kasih karjet gi an pagijing skiat mo bijus gijing shisha ini kungka do it kar ci udah kar tang abi yo kreu igi benar I mentoy degree I mentoy lai pure higher studies ha nem mentoy I trepa plus kurkon start penting ikon ang sarkar especially what is the use of degree what is the use of higher studies ha kumba pitip hi hakano ka public hearing idon ka ar yang mamlang kesnong kadon ka hok banyasa ngiru kum ki ba peji karib peji bendeu idon hi ka hok ban persya ya hadin ba kami kajing komplain ni ki nong snong jong kani ka thain ka ba kitre hangni ba manswa ka don kata ka JUDC men te haba kadon kata kisakut ka tulop kani kata te halor kata ngi sungu bunyau pat plai hi keleng saudong kala tawiar ya kani daki cement factory kaba pila speech sakhi de khamat la development ka development hangno lengba kita ki corporate social responsibility ke bangin yo sya kata kajing rap ne bentai kon samla te nakaliang ko jongi ngin yang bet ha kanong rem ban pensuthu I ki pajba ba kamay mariang hi kade kami ko jongki baki de ban jada pamngim de ban ayu mender ban bat bor ya lai ka jong ko kami lani ha kan ten nong wai ki ong ban rep ki kami jongi tingi wan ne ban pensuthu te ka shong pat ka snong lada kan suthu na em ya kata ka bangi pensuthu ni based on fact ha kat kum ki sakhi satar ki babyang kat kum ka jing ujor ki pajba ngin sami lada menta klem gading mi tedam ta kami hap te lada mundon jing ujor wat lada ka bor sarkar lani rupulet dan kamdan kata ka FIR mundon kata ka complain te kum nongin mi ka shong gen wat hang ni rungi mi namar ba ka de ba 100% dan 90% usnong hi umenjur tengi lengen ngin kerni kai tenri kidang don hi ki bathot pat kan to kan ni ngi one on behalf jongki namar ba ka voice ka jongki kila pha ngi tengi ngin smo ya kata ka voice pa ki keren maki ke ngi wan naka just jantia women council tingi persya kini namar ba ila iba la bun palat ki cement factory hang ni ha society jongi hang ni district jongi balegi iba kontri kam jongki ki thok sha ka ring pembe ki peba ha hadin kata nimju long kajing kren jongki ba kajing jongki kami hap taka daung nim kwa shu ya ka cement industries bandol chini makala don lupa ngila don phatli ki cement industries chini ha ngi ba kam don ka development kam don re ma ngi ba ka kren da kumwei kale da kumwei taka daung ki kwa bisa ngi kat kini ki phatri baladon chini kemudian to kini ki labiang ha ngila ini la INST la ki layak shikmat long ki layak kimat ya tamba ya ka ba kinsing thme kinsing thmai nim kwa shu nim ai la chu namar fi ba ka kemut ngumut ong ayun ma kala penjobo nak ler ka bangiring ru ngim yo shu kala ka bakhoi
nang ta ke pollution ru ha kini ki trash nong shani kim su thu kila snew kila i lepas la jong ki kmat kim su thu re ya ke ba ki fish ha every time at night time di south noise pollution ha ke noise pollution long men mi rukap ni kajing pa jong ka di company phim kam phim la rate ban batai long balai kini ki trash nong hang ni ki long ki support ya ka company ta kain tang ni ki bapet na side long ngim sotonat long ya ki bala don ngin don pratali ki company jadi bangi yo development na kini ki pratali mat ngila yo kain na kini ha tang ba kini ki bapet da kan ni ka ki bala don hang ni pratali ngim yo kata ka development ngim yo kata development bakrau kolong ka bagi mat Kalong ko way bahoy. Habadan ki kat kini ki cement factory shane. Hakajing shisha kum ki school kum ki hospital kini ban buam ini. Hoy, kato kita ni hapo ki company so ki mo kato tang na kamta ki worker so ki. Tang na ki nong tray bedang. Ki tang na ki nong tray ki batray to. Hingi ki pa siya part ki lam perkara as ngale ka ba im shane ka ba istong dengar badan shane saja. Tingami ira ngai tal kita pollution. Pollution haba ki menshwa kila ya dir ta pollution ru am kita dan ki ban mi ki mi sabar. Handel da pipu ki kali sabar. Ha kum kordan cer bada ki kheti am step am kayit da pim side da har pick am kam khoira. Ha te kai kata ka jing kai kata ka development te ngi kum ki bar im shane kathai na shane pim kwa asyu ki new cement plant. Kaban kong de ke jing tulor palat ke moriang jongi haba ngilepet la hanyo pratli company baladon hendre ngipet gajing jot kemariang jongi kemla batai so but gajing anong pat yang ngi try ri mo magalong duna abang ngipet halor ka employment ru ke district jongi kadang ya kentu cibon kata ke employment issue hande habadon kum kini company balai pag district jongi kadang dong face company ki kinja jinge mo haji sisa habadon ki company ke district jongi ke dei ban yo kam jam ikon samla jongi ke dei ban yo kam jam hande hangne ka long khongpong ba ki try tela jongi ki kon samla jongi ki kendo jinge mana por hande ikat ba ki bar jelapat kidang yang muja kidang ya kamai ya kespa dang ni kini company ru ki ban ra nong train bar jela ki ban ra ni hande hanga jaka bakin prefer chuakin naki thain naki dong jongi handai ki sobang ban prefer nabar jela ke kata panjuman kong ba ngin yang ke isu singi han mangrim ba ngin yada ngi kamariang ya ke jongi ngin yale ba habadon kum kini company wan penjot ya kamariang jongi iban wan ban ai jingpang yangi ki trasnong tajaka handai lada ngihapan compromise kita tebalai pat ngimyo kita ke employment boleh ngiyok kata ke development abadon community company bahak te hakan ke nurim ngi ke SOC harangkat ki sembalang ki perlok sembalang ke beru ngin yi perca ngin ya kat bala ban perca ban pesngiu saki bor bahalor ba ngi perca kata kan nurim ba de ban sange no mardor ya kan ke hearing ne ban pendam no mardor ya kan ke hearing ne ban penduk no ya kan ke amigatop nomor nakajubon di company kamento yangi handai kan penjulor ke mariang jongi kan penkiu chok kata ke dikta ya ko ya ke jongi handai halor hagriang wa yo kam jam ham kondon e